ka kam rep sensar ka bala jupen ka mai spa ek bobon ginong rep hagis nem bakam sedin andre mentai ginong rep nama ka jing hiar ka dor mat penia yo u kila kendu mo siang ha ka yo ka kot jongki kat kumu ba Joshua Sujai we ni ginong songsnong na pamlatar ka bahap hapo ka mahoti constituency river district ulai thu ba ka jing hiar dor yo jong sensar kalawan ra jing ha ka kamai ka ji jong ginong rep bala penlengo ye ginong rep bakumno te marrep un hiar dor hadu sauphotin ka sikilo how news nem aja apsaw ke bon ginong rep kimla kasan shu ha ka jing im baman la ka singi kumta kum wei ni ginong rep lo bu jing kerpat cho sarkar jela ban phai khmat lam si ginong rep da ka bathau gelat kilenti kumlo ban pelaj ginong rep na ka jing kiram nga kumu wei bunong rep sensar jong kane kathong bat jong kane ka than bat kane ka jaka kaba nisa sakane ka dong ka than dengan nang leng jonga ngasnyo ban ut chaka sarkar habide ka jing hap dor jong uni usensar sabapalat kumbane nujor mensyam snem bat mentau snem kalong arsut sabapalat te nang leng jongi kum kinong rep ngasnyo ban ut chaka sarkar ba kadai ban long melumala kadai ban long support price minimum support price te kumba ka sarkar ka penbik yengi na wave snem to wave snem kan toy ayu ba ka sarkar ka ay ki pran hop lane ki focus ka jing ay jong ka sarkar habidi kine kum ka focus plus kadai ka jing penbik yengi kum kinong rep hapo ka san snem te nakaleng jonga ngasnyo ban ut ka sarkar pa kai ka ba ni sneu shem jing kum ki nong rep jong kane ka jela jong kane kadong bat kathan dei banga kren riu klau tendre nga kren ni jing shisha habide kane ka benta namar ba ni kum ki nong rep jong kane kadong bat kathan ngaru ngadei we nong rep sensar uba company bun tendre ka ik ba nga shem jing tendre mentau snem kador kalong tang sau poteng ka bandi tingmut ba nagleng jonga ladanga nganle kumno ru kajing kitram na kabenta jonga kalong kabakhya te kumta na kaleng jonga nga karpat chaga government kadai banle habidi kane kabenta namar ba ya usi hi ya sensar kumbangi tip namar ba latip ba udei umar rep te na kaleng jonga nga karpat chaka sarkar ba kadai ben simkhya ya kane kabenta titang kumne blisibun